ai khublei baroh ki bapet yakani ka program ban nga ai khublei ru yakani ka good news channel ka ba ai nga kalat ban kren hangni shaphang ka jingkot jingkhiah timenta ka jingkren ngan ai ka long shaphang ka Jingduna Snam Haka por Armet ni anemia in pregnancy ka bangi khat haka ktien nongwei tingin pet ka jinglam prang jong kani haka por Armet ka kmi kedan ki bun ki jingkala haka met haka dekhan met jong ka kmi dei haka ni ka por ba ka kmi ka dei ban yo bha ya ka jing sumar lada kam yo bha ya ka jing sumar kala banyalam sha ka jing shitam ya ka kmi ni ya I khlung iba ka pun ban dei haka ni ka por babun ki kmi saudong ka perthai ki do no yala ka jong ka jing em ne ya I khlung namar bakim yo bha ya ka jing sumar ka ba byang ka Jingduna Snam Haka por Armet ka dei ka wei na ki daw ki bapen shitam ya ki kmi ne ki khlung haka por Armet katkum ki research ki bala deble ki ong ba life home real point % ki kmi ki don ya kanika Jingduna Snam hanrei ka kham kan rei pan haka por baki dang sedang ban haka por baki dang Armet dangret ka jing Armet but haka por bakala jan dab banai tikumba 8% ki kmi ki badu no yala ka jing em haka por Armet ne haka por baka khakhun ka dei na ka daw jong ka Jingduna Snam timantang in pet ka ei kanika anemia in pregnancy ne ka baong ka Jingduna Snam haka por Armet ka Jingduna jong kini ki red blood cell ni hemoglobin haka snam haka por badang Armet ki khat Jingduna Snam haka por Armet ni anemia in pregnancy haka kumbang dem haka snam jongi kadan ka plasma kani ka balong kum ka kanja nata ki red blood cells ki white blood cells but ki platelets timantang in pet bha yakani ka plasma ka balong kum kanja but yaka red blood cell ka jingya dei jong kanika red blood cell haka snam te haka por Armet ki kmi ki la ban duna yaka snam haka ni ka por ka met jong ka kmi ka penmi kham bun yaka snam khnang bakala ban pensan ya ikhlung iba ka pun henrei lada ka kmi kam yo bha yakini ki lada kam yo bha yakini ki iron ne ki kanja vitamins ki bapenmi yakini ki red blood cell kani ka pelong yakam met jong ka kmi bakam la ban penmi yaki red blood cells kini ki red blood cells ki le ayu hakamet jongi kini ki red blood cells ki yarab banra yakani kal air khud ne ba ong ka oxygen shakawei ka banta jong kamen ban sha ikhlong ru kumju hapor baka dangpun timantang in pet pan ki ka Jingduna Snam ki jat jong ki Jingduna Snam kani ka Jingduna Snam kadan bunjan henrei ka bakham kan rei haka por badang Armet kadei ka iron ka bangi ong hakaktien nongwei ka iron deficiency anemia kani ka iron deficiency anemia kadei ba ka kmi kamyo bha ya ka iron haka por baka dang Armet sakawei pat kadei ka vitamin B12 ne ka folate deficiency anemia kani pat kadei baka kmi kamyo bha yakini ki kanja vitamins ki bashna yakini ki red blood cells kani ru ka penlam yaka shaka Jingduna Snam haka por Armet te uni u vitamins uni u folate ne ubangi ong folic acid omdei tangba ushna yakini ki red blood cells ne upenmi ikini ki red blood cells henrei uyarap ru ban yada ye ikhlung na ka Jingduna jong ubut lum hapor baka kme kadang pun kabangi ong hakaktien phareng ka neural tube defect mentangi lapet ikijat jongki Jingduna Snam mentangin let shaki ki ei kita ki daw ki ba kakmi kalaban Duna Snam haka por Armet kawai kalong lada kakmi ka bleed haka por Armet ne haka por Armet ne haka por baka khalung kani kalaban lam shaka Jingduna Snam
Kawaipat haba kekemi kapun senram. Kajingdan kam jong kasnam ke khambun namar bakaham ai sya ikhlung kahap ai kahap sam mar kaju syaki khlung kiba kapun. Lada kekemi ke khakun man usnam kaniru kala ban penduna ya kasnam namar kamet jong kekemi kadang persyang ban wanra abyang ya kadang persyang ban wanra abyang ya kasnam hendrai lada ka armet byang kahap ban sam no byang syai khlung. Lada kekemi ke priya palat haka por armen bat kamla ban bambha ya ki jingbam ki battei ya kasnam kaniru kala ban ya lam syaka jingduna snam. Lada ki armet kloy hapo arpos nam karataru kani kala ban wanra syaka jingduna snam namar bak ki khna ki thiang ban ya thu hayeng ban kimpat nang ban sumar bhaya ladia. Gawai pan ba kikme kimbam bha yaki jingbam ki babuni ki iron but yakini ki vitamins or ki baong ki folic acid ki ba te yakasnam. Kakme kadan yakini ki jingduna snam ru haba kala judan lupa hakaba armet yaki khlung ki ba ki khun ki ba menchua. Tikawai pat kadai lada kakme kala duna snam lupa ban kawai ru kalong haba ki Kynthei K.J.P snam bha hakapor biki poi banai kani ru kala ban penduna yaka snam hakapor bakila armet. Mentangi lapet yaki daw ngin pet menta sayaki dak kishen. Kawai naki dak haba ki duna yaka snam ki kmi kin that bha kamet nata kindan ka jing sngotelat jang kamet kimnam sngotenat kin chu sngotelat ben kin king bayong ka khlie bat lane tha khlie ki le blai lane stem ka snido ki that ha ka baring mensiam tested ukong snam bat kiu ka jing tiet jang ki thiet snam nata duna ka blood pressure kanib kala ban long namar baka haka por armet kakmi kapen kamet jong kakmi kapen mi bun ya kasnam kapen mi khambun ya kasnam khnang ban yo ai ki khlong kaduna ru haka blood pressure but kaduna ru haka bor perkhan but kikmi ki baduna ya kasnam ru kikwa ban bam si kikwa ban bam jakhlia digitu kidai kitak kishen jongka jingduna snam timantang in petpat ke ei ka jingta habajur palat ka jingduna snam hakapor armen ya ikhlung kakmi kakha ya ikhlung shwaban dabnai nata kakha ya ikhlung iba duna ka jingkhia kala ban pelong ru ikhlong ban khlat no hakapor bakadang pun ne hadian baladap kha lada om yo bha yaka jingsumar kababyang haka kmepat kakme kamno sultanan henrei hakapor armet kikme ki sultanan kisngutanan nangta kisngokumen henrei kini kikme ki baduna yakasnam kim sngotanat kishu sngotat kishu sngotan telot lenter nangta kiduna ka bormet banyale persha yiki jingpang nangta hakapor baka khai ikhlung lada ka blin nalor bakala duna lupa kasnam kanie kanwanra khambun ka jingma ya kakmi hadian bakala dap kha kasngautenan henrei lada ka duna ya kasnam kamnum sngotenat bat kan shusngo telan lenter di gitu kidai ki jingta ikhlung bat ya kakmi lada ki duna snam mentang pat ngin pet kumnu banyada naka jingduna snam kakmi tang marsentem baka armen kala dei ban len ban ino haki nong sumar ta shaki health center ne shaki dispensary ne khnang bakan yo yakini ki dawai vitamins ne folic acid ki badan lang bat u iron ban yaram naka jingduna jongka snam kadai ban bamharu yaki jingbam ki babun yaki iron bat yakini ki vitamins folic acid ka jingbam
kijingbam ki babon ya ka iron kilong ki jhorjerngam kado usok khajur ubit upalong broccoli kapeleng rembaja ban kalado bat kidan sikiwei kiwei ru ti kijingbam bat ki babon ya kanika folic acid kilong ki jhorjerngam kapeleng ukubi upulkubi upalong kakan usok nyamtra usoyabin tu cashew nut ki almonds bat kiwei ru ti kijingbam ki babon haka por Armet kakmi ka dairu ban bami ki jingbam ki babun ki vitamin C kani ka vitamin C kakham ka kayarap ban penbun ya kani ka iron hakamen ti kini ki jingbam ki babun ya ka vitamin C kilong usok nyamtra usok balensya usok saw kinu ki kanjaso ki babun ukubi uphan karo usok priam usok man kanjor bapulun uphan bat kidan ru kiwei ki kanja chor te haka por Armet kidan kini ki kme ki bayo folic acid haka por bakadang dei shibnai hadu lai banai hadin lai banai pat kayo ya uni iron bat ya calcium te haka por Armet kakmi kadan kam ru bandi ya uni dawai calcium tangba kamdei bandi lang rengkat bat iron haka ju kapor namar ba uni calcium upenduna no ya ka jingdan jong ka iron haka snam takadaw ki doctor haba ki ay kini ki dawai ne kinong kinu sumar haba ki ay kani ka dawai ki ong bandi ban penyap hair por ya uni iron bat calcium Ding ki ong bandi ya iron menstap bat calcium janmin. Nang tapat haki jaka ai jingsumar jongka sarkar ki ayu uni udawai iron bat folic acid bat ki thauru yaka snam. Haki hospital pat haba kala duna palat yaka snam ki ai da kanika injection kabaki ong ka iron sucrose ban penbun yaka snam lani habala duna palat kimla shu ban sumar daki injection na daki dawai ki ai daka snam tangkat niang kajing pun kot jangkanya kalong Jingduna Snam kadai kawai na kajing shitam kaba la banyo bha hakapor Armet takadaw kikmi kibadai o kikmi kiba Armet kidai ban let check-up bha banyo ban test yaka snam khnang balada kaduna yaka snam kinyo yaka jing sumar kabakloi ban kham ban lant naki jingma kadai ruban bam yaki jingbam kibabun yakanika iron bat folic acid rengkat bat kiniki so kibabun yaka vitamin C khnang bakin yo bha yaka nika iron bat haka nika poru kakmi kadan kam bha yaka jingien bat ka jing sumar na ilok ban na kibahayeng hasam jongka tangkat ni penkot no ngai khublei ye fi baroh sa sien pan khublei shibun